Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor bad nga ai khublei ruh ïa phi baroh ki subscriber kiba la ju kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. To U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi ba phin nang ïoh ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Kawei ka samla Khasi ïa kaba la tip kyrteng kum ka samla Walinda Binong, kaba dang 19 snem ka rta, la suba ba ka la shah pynïap noh ha ka jaka sah jong ka hapoh ka hostel jong ka skulbah Modi University kaba don hapoh Jainpur jong ka jylla Rajasthan. Kane ka samla Walinda Binong ka dei ka khun jong Bah Robi Binong kaba shong ba sah hapoh Nongkangkar Marngar kaba hap hapoh Ri Bhoi District. Halor kane ka jingjia na ka liang jong ki bor pynïaid jong ka Modi University ki la pyntip sha u kpa kane ka samla ba u dei ban poi sha Jainpur namar ka khun jong u ka don hapdeng ka jingshitom kaba jur bad ka dang don hapoh jong ka jingsumar. Na ka liang jong u kpa jong kane ka samla u la leit mar mar sha Jainpur bad mar shen poi sha Modi University da ka jingthmu ban ïohi ïa ka khun ka jong u. Hynrei na ki liang jong ki bor pynïaid jong kane ka skulbah ki la pyntip ba ka khun jong u kam don shuh, ba ka khun jong u ka la khlad noh ha ka por 7 baje janmiet jong ka 28 tarik jong u bnai Ïaïong 2023. Ki bor pynïaid jong katei ka skul ki la ïathuh ruh ha u kpa jong katei ka khynnah ba ka la pynïap hi da lade lade da kaba stin phasi ha ka kamra sah jong ka ha hostel jong katei ka college. Hynrei na ka liang jong u kpa jong kane ka samla Walinda Binong, u Bah Robi, u la kyntait ïa kane ka jingkynnoh jong kine ki bor pynïaid jong kane ka skul ba ka khun jong u ka la shim hi ïa ka jingim da kaba stin phasi ïa lade. Na ka liang jong Bah Robi Binong u la kyntait ïa kane ka jingkynnoh na ka liang jong ki bor pynïaid jong kane ka skul bad u la ong ruh ba um lah ban pdiang satia bad ban jur ba ka khun jong u kan ym leh satia ïa katei ka kam ban shim kat ïa la ka jingim la jong. Namar ba ka dei ka briew kaba shlur, kaba stad bad kaba ïathuh hok. Kum ban shu pynkynmaw ba ïa ka met ba sah jong katei ka samla la leit ban shimti da u kpa jong ka u Bah Robi Binong lem bad ki bahaïing sem ha ka jingshynran lang ki bor pulit ka jylla na katei ka jylla Rajasthan bad la pynkit lyngba ka aeroplane haduh ban poi ha ka kad liengsuiñ jong ka nongbah Guwahati bad nangto la pynkit lyngba ka kali kit met ïap tad haduh ban poi ha ka shnong jong ka, kata ha Nongkangkar Marngar kaba hap hapoh Ri Bhoi District.